Yaro itrai. Hallelujah. Ha ke baning kong Ngapen pau ke jing sngau ngok yo belai. Bat kata ke jing ai ngok yo trai. Namar ulong ubabaha. Ublay uba ik nga. Ubadap de kata ke jing sngau sen yang Kabang i ke kti ke jok belai. Ukuner, upen syait bor, ukershan bor yang Ngi kita thabanyang ke jong trai. Ukudup ke jing ke jonga. Ukudup kita ke be yo. Ki jingkular ke jong belai ke long ke baskam. Uong kumne nganom konsuat. Ki khamat jong belai ki tan shine shange. U belai badap de ke jing Ubadap de ke jing isnai. Uba yo way po way. Kene ke jing ke jong belai. Kalong ke bakordor yang Ye pi ke ba mat yo trai ro. Ngayo kene ke por. Ngayo kene ke lat, ngayo kene ke kabu. Ban yang kene ke por ba mentah. Ban pensnyau, ban sam, ban ye thu ipi. Iki kubor ke jong trai. Ko ke ba ke jong belai. Ko ke ba suspa ke jong trai. Naduk ke long kepa ke long kemi ki kon samla kan tebat shenrang ke hap ki baret. Ngayo ban wan ching chasam jong pi. Ngayo ban ye kendo ipi. Ban wan ruang iki kubor. Ban pensnyau, ban ye thu, ban sam. Hapdeng jong pi ki ba trang bat ki ba sliang. Ki ba sngau bang, ki ba sngau tiang. Ban ngap, ban syashkor. Ki kubor ke ba kanja belai. Ki kubor ke ba kanja mensiam. Ngangek hak ke por ba mentah. Pindon hak jingker ku jong belai. Hak jing pensyait bor ke jong belai. Hak jing ya rap ke jong trai Jesus Christ. Eka jing ke jong pi u belai un ker ku ye fi. Pi tiap nam. Ya kita kibat terang, ya kita kibat seliang. Ya kita kibat sengau bang, sengau tiang, ban sengap, ban syashkor. Ki kubor, kibat kanja belai. U belai cem sengau bahai kita. Namar, une u belai bangi syukuri. Udan kam ye pi. Kibat terang bat kibat seliang. Kibat ye u. Udan kam ye pi. U belai udan kam ye pi. Ka jing don kam ka jong trai ka jing ka jong fi tip na ba un kar khoi pi un ai pi ka jing bam ke ba kanja balai ka jing bam ba kanja man sem u kar khoi ka jing suk ka jing kaman un pendap ye pi de ka bor ka jong un pendap ye pi de ka buram ka jong u blai kwa ban ai na man ta jong pi ki ba trang ki ba sliang ki ba ngobang ki ba ngau tiang ikubor ke ba kanja man sem utrai ukua ban ai ke ba bahatam mega jing ka jong pi utrai kuat ban ai ke ba bahatam mega jing changi balai ba utrai kuat ban ai ngi ke ba kordor ke ba bahatam namaru yangi ka jing pitip nam haba don ka jing haba kuat ban ai ka jing ka kuat ban ai lut ka jing haba ai de ka jing ai dak ba bahatam u blai yang au ye pi u ai ki ba kordor ki ba bahatam me ka jing chofi kata ka deka ke baning kong umap ke rengkang ke jing palat ke jonga jong pi umap jing duna jonga jong pi usai pengkho yang ngai pi upen yang ngai pi u ai yang ni kita ki jing bam kawan pen kedang ke dot not ke men sem ke jonga jong pi upa yang men sem khoi unyala mun hikai yang ngai pi upa yo angel ban sumar ga jing jonga jong pi u belai u yang ni u ai ia kata ka buram sim ka jeng oye pi u ai ia kata ka hima ka jeng oro haleluya u belai u ka jeng jong trai nga ong ye pi da no tlik beriu jeng ngam la chuan batai u ai lut de ye pi u ai lut ka jeng shishal ai lut usha sistem na menta jungi halor ding pena kan he demar bo yang u ye pi
Ka kubor ni kapor ba mentang awan rak ban pensengau pedeng jong pi. Ban sama pedeng jong pi. Pek ialah ka jong ka jing em. Yit ialah ka jong ka jing em. Pi don na em. Ha ka jing em. Yit ialah de, pek ialah de. Ngila long na em ha ka jing em. Ngidon na em ha ka jing em. Sengap ngan pulia pedang pi ketien ke jong try kum ne ka am. Ka stiu Paul apostol ciki Korin ke baar. Khat lai ke lenong ke dekat ke basan. Ki ketien ke baang kum ne. Yela de hi to yit pi. La pi long ne em. Ha ka jing em. Yela de to perang pi. Ha to pi mitu ila de. Ba u Jesus Christ. Udon ha pi. Lamda pilong balakan taik nak. Yala de to bishar, yala de to yit, yala de hi to khmi. Pilong ne em, pidon ne em, haka jingat. Ka jingat yau try Jesus Christ. Pidon ne em haka jingat. How try Jesus Christ. Nga ong ipi. Ka jingat ko pingat how try. Ngat da ka ba siyang yak Lord. Ngat da ka ba ay Lord. Ngat da ka ba bread Lord. Ngat ba ulong uba kraw. Ngat ba ulong uba la. Ngat da ka ba pediang. Da ka ba pediang. Ngat da ka ba kok ngok. Ngat da ka ba kok ngok. Ka don na em pi ka jingat. Pi ngat na em. Uji sulong utrai. Uji sulong ubelay. Uji sulong ubakraw ubadanbor. Ujisu usem halar kisem. Ujisu don mentah pedeng jong pi ngai em. Ngai nga ong pi. Ujisu udon haka donot jong pi. Balai ba ujisu udon kami ka donot jong pi. Balai ba ujisu pa ni ka donot jong pi. Balai bau Jisu wa de ga donot ka jong pi. Balai bau Jisu chem sngo ba bandon ga donot ka jonga ka jong pi. Nga ong ipi. La dau Jisu mdon ga donot jonga. La dau Jisu mdon ga donot jong pi. Pin long ki bala syakan tai. Ublai uba uba baha. Uba chem sngo baha. Ban itu ika donot jangai jong pi. Ban wan, ban syong. Yela de hito yit pi. Yela de hito bishar. Yela de hito keli. Yela de hito pek mentah. Pi don na emaga jingai. Pi long na emaga jingai. Ngai kena kawai ngong pi. How pi ngai yu Jisu. Pediang yu ka donot ka jong pi. Ai begini ke met jong pi. Bahkan omlong ke batli ke basuda ke baklamu Jisu. Kena ke met jong pi bahkan omlong klamu mensim koi. Ab jing ma ke ba ma ba. Bun ki breu ki sngo biang. Ha kita ki balang ke bakidan. Ki penksan kata ke balang ke bakidan. Ka jing em jong ki kim sngo tu Jisu don em. Umen simakot udon na em. Nga ong yi pi pek. Pi ngek yo belay. Piang pi ngek yo belay. Lada kena gajing em jong pi lada kalong klem u Jisu. Klem umen simakot. Pi tip na em. Pi de kaleng ka ka jong belay. U belay tray mentah pedeng jong pi. Kalau dah umen simakot umyok jaka ban tray gajing em ka jong pi.
Ladau belai yo jaka ban trai ga jingem jong pi kene ka met jong pi kene ka jingem jong pi hakmat jong trai ke ba ma kalong yo le se long balakan tai te yo le se sha kan tai lada sha kan tai pek hak ne ka ladau Chris dan ladau Jisu dan ladau mun sim khoi dan na fi la yo long fi ke balakan tai na you know try hallelujah you know try hallelujah ko kin men ki para nadu ki long pa ki long kami ki kon samla kan tebat chandra nga kan tu e pi nga yewer e pi pi dewi ban itu ilade pi de bandon haga jingai shangya lot ai lot berat lot tip ilade itu ilade ubakrau badan bar ko ngo pediang ke jing ai ke jing pediang yu mun sim khoi pediang yu Jisu to itu ilade bau Jisu undan ke do not ke jampi lada Jisu umdan ada not jampi ke mai pi wat ngau sorong pidon ki balang bahe pi bun breu kene ke we ngong pi bama ba lada Jisu umdan lada mun sim khoi umdan ke bakong san ban yit ilade ban itu ilade Jisu don ne am ga jing em jang pi umen sim khoi udon ne am lada pi ilade bakane ka met jang pi kalong kadang tli dang suda khot yo Jisu ga jing em jang pi khot yo men sim khoi yon wan ai je kai men sim khoi ai je kai Jisu i yo Jisu shakri yo Jisu mane yo try Jisu Christ kene ke khubor nga wan ra ban pen sngau pedeng yo pi aku ban duai menta jong pi to ini duai try Jisu nga duai ki long kpa ki long kemi ki khon samla kan tebat shenrang yarap iki ablai isnai ki ablai sngau snai try Jisu iki try bakin itu ilade ki don amaga jingai try Jisu be yarap lem ki Jisu wan ga do not chaki ki pdiang me try men sim khoi yarap yaki wei poi barok ki basngap asya skor hagane ka por ke bamenta kar khoi ki ablai try yalam nanti Jisu be yake pendap ko try Jisu be de ding bat ka bor jo men sim khoi jo me ka jing em jangki try Jisu ngi IT me ablai adwai na me ngi pan kene barok kerteng Jisu amen yara try to blin ker khui fi ublin nang ker khui ngi ngan se kendo da wai pat ka por nam ta ka boram da jong try amen amen